Ha Apollo Trinity Medical Centre kaba don hajan Garo Lane, Lower Nongrim Hills, Shillong, kin sa wan ki doktor kiba tbit na Apollo Hospital, Chennai. Ki doktor kiban wan ha ka 3 tarik u Naitung 2025 ki long u Doktor Sudipta Kumar Swain, Surgical Gastroenterology na Apollo Hospital, Chennai, un wan naduh ka por 3:30 nohphai sngi haduh ka por 7 baje janmiet. U Doktor Swain un sumar ïa ki nongpang mihsnam, ka kpoh, kiba don jingpang bampong ha ki snier, kiba don maw ha u ksang, kiba don jingshitom ha u dohnud, kiba don jingshitom ne u tumor ha u pancreas, kiba palat ka jingkhia, kiba eh kpoh bym lait paikhana, kiba don jingat ne mih doh tam bad fistula, bad kiba pang stem ne jaundice. Ka Doktor Sunita Samal, Senior Obstetrics and Gynecologist na Apollo Women's Hospital, Chennai, kan don naduh ka por 3:30 nohphai sngi haduh ka por 7 baje janmiet, kan sumar ïa kiba don jingshitom kum kiba don jingthut ne jingeh ha ka jingbymbiang ka jingpoi bnai ne menstrual disorder, ban ai jingïarap ïa kiba kut poi bnai ne menopause, ka jingpynshisha bad jingsumar ïa ka jingbym ïoh khun, ka jingïarap ha ka family planning, ka jingpuid barit na ka bynta ka jingpang kynthei, lane kino kino kiwei pat ki jingeh ha ka liang ka jingpang kynthei. U Doktor Rahul Yadav, MBBS, MD, Pediatrics, DM, Neonatologist, un sa wan ha ka 10 tarik u Naitung 2025, un sa don naduh ka por 3:30 nohphai sngi haduh ka por 7 baje janmiet, ban sumar ïa ki khunlung kiba dang shu dep kha, ki khunlung ba kha khlem dap bnai, bad ki tiar ban pyndait ban ïarap ban ring mynsiem, bad ban ai jingbam, ban ai jingsumar kyrpang ïa kiba don hapoh NICU na ka bynta kita ki khunlung kiba la shitom jur, ban ai jingsumar ïa ki khunlung kiba ïoh jingpang stem, ban ai jinghikai, bad ban ïarap ïa ki kmie ki kpa kumno ba kin sumar ïa ki khunlung ba dang rit. Lada phi kwah ban buh appointment, phi lah ban phone lane shu WhatsApp ha une u number, 9485397273, bad phi lah ruh ban shu book online appointment ha ka website www.apollotrinityshillong.com.